Khublei ïa ki paralok kiba ju sngewtynnat ban peit ïa kane ka channel. Te hooid paralok, mynta ngan wanrah ïa phi sa kawei pat ka jinghikai, kata ka dei ka part 18. Te la don na pdeng jong phi kiba peit ïa ka sien kaba nyngkong, sngewbha kyrshan da kaba phi share, like bad subscribe. Bad phi lah ruh ban peit ïa kiwei kiwei ki part kiba nga la pynmih shadien, ka link ka don ha ka description. Te nang ïa kyrshan khnang ba ngan pynmih shuh shuh ïa kiwei ki part. Te khlem da pynslem, ale ngin ïa peit. I have something to tell you. Hindi, मुझे तुमसे कुछ कहना है। Khasi, nga don ei ei ban ong ïa phi. I dream about you every night. Hindi, मैं हर रात तुम्हारे सपने देखता हूँ। Khasi, nga phohsniew shaphang jong phi man la ka miet. I will love you forever. Hindi, मैं तुम्हें हमेशा प्यार करूँगा। Khasi, ngan ïeit ïa phi baroh shirta. I want to be with you forever. Hindi, मैं हमेशा तुम्हारे साथ रहना चाहता हूँ। Khasi, nga kwah ban don bad phi baroh shirta. Help him. Hindi, उसकी मदद करो। Khasi, ïarap ïa u. My phone has been stolen. Hindi, मेरा फोन चोरी हो गया है। Khasi, ka phone jong nga ka shah tuh. Who stole your phone? Hindi, आप फोन किसने चुराया? Khasi, mano ba tuh ka phone jong phi? I don't know. Hindi, मुझे नहीं पता। Khasi, ngam tip. Don't think too much. Hindi, बहुत ज़्यादा मत सोचो। Khasi, wat pyrkhat palat.